Kablay pikinang ped baro bat kumjuru yaki subscriber. Tementa kindiat nginya pai syaka kubar kabalami na po kari United States of America. Bat ka kubar ka lang ba men santarek ubnai Desember usnam arajar arpau uwei briew ubakerteng Kwame Cross ubasyang basa hapo kasnang Dumfries kabaha pa po ka jela Virginia kabadai hapo ka kari Amerika ula pamtim dakasang pisa kaba pra spa $1,000 lane san klur shiteng hak pisa India hadien bau lalik thoa tim hapo Roselyn Sunoco Arlington hakate ka ri USA bau lalik thoa kumba shi spa andru phau tylli ki tiket bala ong ba kane ka jingli thoa jung ui ki spa andru phau tylli ki tiket kadai hadien bulai i uwei number uba khla ba ubadan hapo ka din TV jong u pat hadien bulai i ne number uba khla ka jingmut jing perkhat jung ne breu kala long bai boli thoa tim bat bat thoa snan kumba shi spa andru phau tylli ki tiket bala ong ba une breu yo ya te ka song pisa ka ba san klur shiteng kadai hadien ba ki te ki tiket jong u ki ba shi spa andru phau tylli ula tho kila dei lot baro pat ka wei ru klem lai bala ong ro ba une on ba ubai i chpo din tv u dei u nyau lai uwei sao te takane kubar ni sa isyam yang pat ha ka wei ka video ka ban sawan